Beli mobil saja. Lapang lah. Wat hadin kajing persya ubabun kamtam ki trai shnong jong ka wa yajer Henry ki nong yalam shnong jong ki lai tali ki shnong ka thang sky chi rupi bar ka wa yajer ki bahab hapo ka elaka narpo kila menjur ya kajing penhe penmi dew bilal clinker bat penmi boarding ka karkhana Meghalaya Cement Limited Topsem haka arpusau terik uni ubnai nailar kani kajing menjur jong ki nong yalam shnong jong ki te ki lai tali ki shnong kadai hadin bala pelong biang ya kajing yalang hahol jong kate ka karkhana hadin bala syak penpra ka ying dara ka bala temu ban penlong ya ka public hearing na kajing pen ibor ha pedeng ki pulet bar ka kunhun jong ki nong shnong ka thain narpo kiseng bhalang ki bakunthop ya ka KSU HANM JSU HYC bat kiwe kani ka public hearing kadai na ka benta ka jing he par mau clinker na ka 8,000 spa TPD sya ka 1,000 san spa TPD bat ka shipho MW captive power plant bat khandai point san MW WHRS ne waste heat recovery unit ki pulit ban penpra yo pajbur kila pendan kam da ka bor ban sempat lathi ther air pensat khmat ka balawan ra ya ka jing mensau ki pulit bat ki pajba kumju Ya hut chong ba motor ya. Ba to, jong ka jang. Ya sang ơi. Đây. Lại. Lại. Terima lại thằng là coi dọc này
Ini ada polis meh. Kana yang adat meh. Dakti. Habakren baru organizing secretary ka Voice of the People Party, Uda Mewan Hi El Rumbai, ula penrem ya kani ka Jingja, bad ya kibor paniai district jong ka East Giant Hills, ka Meghalaya State Pollution Control Board, ki he ka Meghalaya Cement Limited, bad pulit halor ka Jing Thombor jong ki. Rai ka we ka jumut ban le esimenta. Halor kani ka jing ud jing nam jong ipai ba ka bakile yaman. Te ka ba panlengo bat ka ba penskripsi yang ikum kinong elam jong ka parti ban yo I ya kani ka jingjia ka ba jia mentag sing ni hapo thang sky ha ka ba ngila wan ban ya ajingmut kat kum ka jingkhot ka ba gila pen bana gi kot bor ban ya ajingmut haji de ba kani ka jing pen he ya kani ka simen bat ka klika plan jong ki tendang ngila wan ngila pen ban ba ki la khang lenti de ki pulit te ngala persang ban ya kren bat ki pulit te ngila yo rung sopo be habang ile yo rung supo ngilio I bakani ka public hearing kala jan sedang hamar bakani ka public hearing kala jan sedang kini ki pai nong snong ki bakan tu ya ka chirpi thang sky bat wa ejer te kile yami pai ba hangta kala don kani ka ji kulmar ka syukhai ba ile ka ba ngim ko berkhat bakan jia haba kini ki nong elam jong ka district administration ki don hang tu ka police department ka don hang tu ndrei ka I ka ba I phla mentang ski ka long ba la shu bom la shu tit la shu ai tier gas baik dumdam yiki ba klem da ai kanu kanu ko warning klem da ai kanu kata ka jing maham kena baki ba kinya pral ni kanu kanu ka rukomro ti kat ba ngidang yedon hang tu badan ba kalaya ka tu ka jing pen pra te kala pulom hang tu te ka ba si kini ki district administration bat kini ki company kila ya sikawai pat ka jaka kabakila de penkre ne tiba hakano kom ki ong apo community hall ya kata ka por ni ka kwa hiban yerung henry kimsha tikila ong ya kini ki nong ki kam jong kane ka sengsamla sport club badon hang ne bakin ya lirung ban pansgau halor kane ka jing thmu ge jong ki nang ta ki don ki nong elam jong ka kesu ki bala lirung re kendit kat bangin yang ya don sabar kila sya penmi anda kila sya penmi ki syatit ki sya martan di hadu ba ngam sgau la shu ban ong halor kani ka jingjia ka bangi lam matagasgi di ngi na liang jong ka Voice of People Party ngi dang wan matagasgi tang ban aji kershan ya kani ka jingya ki jong kini ki ba nong song snong di habangi lap ya kani ka jingjia ya kani ka jingle donbor jong kini ki semen company harangkat bat kini ki harangkat ka police department ba ka district administration kalapen bitar yang ikum ginong elam ro di kani ka jingle donbor thombor jong kani ka labanong ka ain na ya ki pajba community ngi menom laban pedang ngi song klik ti haga jing shang ngi dang mut ban lej hai tang ka suggestion ban presku thu ya ki pajba nre le ka government kamshim khia halor kani di ngi nagali jong ka party ro ngin haban hinshim tange debat sakawero ngakwa ban manjur ba habang 80 ya katu ki pajba 80 ya katu ka public hearing kebala ong ban pelong apo madan football di katu pat ka jingelang ke baki khot hang tu po community hall katu ka bangim la ban priang namar ke hang tu la don tang ki bahi ngasem jong local director nang ta don katu ka ningut ki ba kershan ndai upai ba babun hi ngai ba ki pajba narpu mentagas ki kilemi irti hagaban persya ya kani henrei siubuk ban ong ba kumbanga kren hang te hapo madan ba kani ka jing sim kabu jong ubar jela
haba uyolat ban thit lani ban pendon kam yangi upani shop pramangi namar ka jing si ka long ba ngalalap hidal ki jong ki mak sibun ki khon samla ki babu ai mentang ski balai ki bu ai na hakini ki laboro shi te yo lap sa la peja la ai ka pisa la kring ya ki ban ai kata ka jing kershan ki ba ki tu ki pajba ki kershan dei da ka jing mos ki tu joki menni ki volunteer ki ba dengi ki tu ki batch hadin bakilio skeu ya kani ka jing kren na kaliang jongi ki babun ki la bret ki tu ki batch denga hang ne ba kani ka jing yo lat ban pelong ya kata ka public hearing da ka batumbor di kani ngin le kendo ya ka MSPCB ngin sa ai da kata ka da ka jing maham ka batenge baya kani amde ban penulong namar ngila pen kre ki jing tho ngila pen kre ya ka jing kren ban ai ki suggestion ki views ki opinion jongi ha ka jing de bakane da kile pat ki pen ipat da ka bor kum tu te mut bangi ki nong persya bangi ki bom skew ya hap ngim don hokse ban bangin kren namar upai ba hang ni uyeng da ka nong rim uang to ngila don ngila yo ngila munjur meswa ka tu te mat kan ne tangkat ni nai pen he shu namar ma ngimla shu ban im tang ya kani kepala don mla shu galak ta ikal air galak ta ya galak ta ga jing ko jing kya ginong chong shani timangi pan kum ki bape ya ka distrik ki bape ya ka imlang ga salang ngimla shu ban chus ngam ya kani ka jing ud jing nam jing pajba ti kani ka jing yo lat jong kani ka kini ki company ya ban pendon kam da ki briu ki jong ban pen ya sho pramangi kani ngin hapet ba ban ngin haban aji kai baru ya kini ki nong chong chuno jing tang ba kinom sha ela makla ha kata ka bisa mending ala ila kumba kala day ka election kala don ka kaliang persya bar kaliang kershan bar hangkaru ka don kata ka jingya kawang bisa ka jingya thit ka jingya di kibriu ki bompoi perkhat ki baju syai meriang ki baju syai jat benriu menta ka singi ipat baki don pat hakaliang baki kershan ni kini company ka ground tu ki ban keren ya ka wall environment di ban keren ban pene besa ka meriang mo haba menta ka singi pat ngimi sikmat ban kershan ya kani ka expansion ya kani ka top sem cement tinggal don ban nong tang kani ngina kaliang joga Voice of People Party kada hero tangkap tangkani ka party ka banur ban keren kum gini ki baro namar ki ki party pipe kim junod ban le simenta bad upaj ba nagamenta ka jingmentoy kayap ka imjong paj ba tena kata ka daw ngi kum ka Voice of People Party kada ka suru paj ba namar kani ka sinong wajer ki babun kinong sinong kani ki persya tang dia de ki ba kersyan dengan UI bagi nong elam sinong ki barim nang tena po chirupi nang tangska nang nina po wajer kani kamday kasin ka arba ka topsam ka atem ban pelong ya kani ka public hearing hendai hakini kinong elam sinong ki ba menswaki kentai mardor tekam yolat hendai masin yo nong kit kam kini ki batmai menta tekala don ka ka basel ka bangimla matim tikila aino ya kani ka NOC na kamenta ban le expansion dengan don banong tangkani bah ke MCL kamday ban penlong kum kini ki hearing lada kamla ban pelong hakata garukom ka badai da kalenti ka basuk basai da ki thau kulmar maki kum ne kalong ka ka ba ban ngaku ban kren sha shupai ba menekat bang adang yeng ban kirang ba sinong ka bas niudur kalong ba way local director kebangan sim ya ka kerteng jung artan udai ma ponsi harangkat kebakat bang idang ya yeng hane uai ya ko hukum ya ki kena senong ki bakershan da ka ba ong ba lada kitei ki bawan persya ki mut ban thau kulmar ni ki mut ban huri hura dei ban ye shobe dei ban ai be yaki gila bat ki ding bat kitar hak tu kani kadei ka kala long kaplan kadei ka bala mangrupa ban pen kulmar maki mdai bangi ki ba persya ki bawan pen kulmar mene dei ki tu hi bakershan nda kili i ba ki babun palat kini ki ba ki ba ai jing kershan ki thaulat pada kumwe ki pin mi kulmar tingi imen ne pai ki hoi ki he ofsar pulit haga jing sha ki la dei ban ai jing seng le mo ba ai la chi chach kum tu kumne da kamel la jong kin kura kin sho ye ki riu kin thai ye ki riu khna ye ki riu samla hatu kam maki ki babat ya ka ai ki la ban chu pen kenya ngum tu dangi ngi bakla ngi le ki khna jungi ki ong bakisim la ki hai le jong ti kum ni ngim la ban pidiang ngi penrem jur ya ka police department ngi penrem jur ya ka district administration bakum ka wei na ka bor ka bapait ya ka ni ka jing tulong ya ka ni ka public hearing ban ngi da appeal jur ya ka ni ka Meghalaya State Pollution Control Board bahkan nom pidiang ya ka tu ka jing elang ka balong hapo jong ka community hall namar ngimpat yo banai karkam ka tu ka jing karkum ka tu ka notification ka bagi ong ba la ban ai ya ka ni ka suggestion ka opponent ya ka opinion lani ya ka ta ka jing persya mentagas ki kan ngim yo la habang ngim yo la ngin hablai bet setai seslong ngin ya khot ya kini kinong sang sinong na po nang ni de ngin salai ujor sa setai sa office bodon bulom jong kanika boot banar sa kawero nga kwa ban ong kumni
Bahkan ni kajing ile jongi para pai ba kanong po she kan mi kajing usam kan mi kajing skosi habaya kan ni ka kam la de kinong mi khmat jongi kisim khia upai ba ha ban mi kumne tenga apil ya kinong mi khmat jongi nado RKMLA nang ta ki MBC badon bape ya kan ni ka than maki ki dei ban kren om ki pai ba ban ya mi namaru pai ba dau mi the phi ngau tu kan don hi kajing bom ya bai kajing bom ya renti tena maki ki nong mi khmat ki sim khia ya kan ni tengah ngai ba kan long ka babe na kerpa di ki bakin yeng na kasur jong pai ba khnang ba ngi ki pai ba ngin yo ya kajing da na ginong mi khmat jongi tengah don tangga taban ong na kaliang jong voice of people party ngin yai don bat kini ki pai ki seng samla bat kini ki rang ba kilong kemi kilong pa na gani ka thai narpo ban ya persya ya kani ka jing temu ya ke ban penhe leni ya kiwai ro ki cement company ki banang wan thamai ngini persya ngini malat so katu kalabiang enough is enough no expansion no problem laki I more expansion more problem will create tangkatai kulesibon kat ba nakaliang ke karkhana kila keno baki don tang kat to kat ne ki ba persya bat ki badon jing temu ban pen kenumar rengkat ki banabar There were only little people from a distant village. For their malified interest, they want to create some problem and throw the impression that we are against. But it is not so. You have seen in the public hearing, the villagers are in support. All the villages, 3 villages, nearby villages, everyone is in support of Topsem because we support them in their needs. We make roads for them. We have made them street lights. We have made them churches. Now we have given them lot of local employments. Every year we give them performance appraisals. Even on our technical posts they are appointed. We have NOC from all the villages nearby. We have Ilaka NOC also. We have Doloi NOC also. So people at large are supporting us. But all 5 fingers are not equal. So there are small boys, kids like figures who are opposing. So we'll try to convince them also and bring to the mainstream, and we'll also try to give them technical education so that also they think technically and they support the cause on a larger basis. But most of them, they are concerned about the environment. So what do you have to say on that? In this area, our company is on the top when environment is concerned. We are complying by all the regulatory requirements. Each and every report is being published publicly. We have also submitted with the Environment Pollution Control Board. Our company is ISO 14001 for environment. The use protest. There are only 10-20 kids who are doing all the hangama. Police don't want to lathi charge on them. They want to remove them softly. So they may be giving 1 or 2 small gases, tear gases, so that they go away or shoo them off without harming anyone. So that's the practice. And ma'am, the administration of... Are you sure that there is no harming? Ma'am, the police can brief you on this because we are inside, we are doing our job. So what is going on outside, if 10-20 kids are going on, how police is handling them, that is up to the police administration, ma'am. Hakane ka jing persngo pajba bala pelong hapo ka community hall ladon lang u additional deputy commissioner ka East Jaintia Hills uji warjri ki officer na ka state pollution control board ki he ka karkhana bat ki katto kat ne ki nong kersang ki pajba ki baladon hakane ka kamra ki layara ktilot ban penpau ya ka jing kersang ya ki te ki jing thmu jong ka karkhana pollution control board and the stakeholder from the 3 villages of Hamskai, Sirupi and Wajer and others. So I welcome all of you to this hearing. So I handed over the proceeding to my colleague, the engineer from the Meghalaya State Pollution Control Board. Please take Meghalaya Cement Limited ila po sa Sarkar Pening kata Ministry of Environment Forest buat Sarkar Pening la pakha bukan perlong dia gede kam jipet skopat ba menta kesgi de kabar kalau na kaliang kejongi ila kerpa UDC bobo ingat dia kada ya katarik buat kepor buat perlong ya gede gejing skopat ba dikumta ila ya langhum ni ha gede gejaka ha kaban perlong ya gede gejing skopat ba macam betul dia fi ba na kaliang jong Office of Deputy Commissioner East Jaintia Hills District pada kaliang kejong Meghalaya State Pollution Control Board bu ingi hang ni tang ban penlong ya kini gejing pun ngopai ba nginum air karai lada sya nom sya kakam gejing di tang penlong ya kini ka jing pun ngopai ba. This for general information of everyone also that this public hearing today conducted by the Office of the Deputy Commissioner East Jaintia Hills Clearance and the Meghalaya State Pollution Control Board
is to facilitate record of opinions and views of this hearing and not to give any judgment whether this permission can be granted or not. Our job is just to conduct this hearing today, and this is for the general information of everyone present here. Nga yun yung wano pertama yang mereka estimate limited open harga negara arjan rumpat saja 234 ton. Boleh sebut. Mata ngalong hukum headman. Hari balik ngayeng lang benta ban support ya kani extension plan la benta yang tetap siang. Nama ngikum kelai senong di bodol hopok pul pusam jong kini kelai senong sirpi thang sky wajer. Nidon ka es komiti bat nidon ru kata ka dorbar senong ka dorbar lai senong ni perlong ya kani ka dorbar lai senong. Anrai da kawe kesun ni menjur bat ai ya ka industri ya kani ka top semen nak menta ban extension plan nak alhajar juspa sya ka sahja spa dia kata kadau ngaku nong song senong na ka sirpi kaji puan ngalong hukum segmen anrai ngalong hukum nong song senong dan ngalong hukum unong memar jong ka hapok kani kalai senong ringat ngalungan nga support ya kani ka jing extension plan jong kani ka top semen nak hajar juspa sa ka hajar spa tela kata kanau nak fat ni kum kinong jong senong ndai bepin sejauh bepin yit ya kata ka mapila kula ha ka bangin ngiju pelong ya kani ka dorbal jong kalai senong Uba warjeri, ha kajing ya keren bat kelar patai kubor ulaong, ha kani kajing pensngau pajba, ngilayo ban pensngau, halor kajing temu jong ka company. Ngilayo sngau ya kajing pensngau na kaliang ka company, bat hadin kata ngilak hot ya kibreu, bakin ai kanu kajing pensngau, kat ka bakidon, kat kum kajing sngau jong ki. Kat to kat ni, kilawan ban ai jing keren, bat ngilabu rekod lut barok. Si minta si ngawan kalong kat kum ke order yang DC ke order ke ba apply tarik tahun nai August kalong bangan wan nganlong kum hearing officer akan ni ke Jaka de ya ladon ka jingpen baik berangkat bat ka Meghalaya Pollution Control Board ya akan ni ke hearing ngalawan ngalah penlong ya ke hearing kat kum ke rule and procedure yang ke public hearing dari beginning projects. But mila yo ban sngau ya kajing sngau nak kaliang jong ka company ha ka bedai bat kani ka expansion jong ki ka expansion of the cement and clinkerization plan from 2600 TPA to 4500 TPD. Te ha ka hearing mila yo sngau ya ka presentation jong ka company ka lai presentation bat hadin kata mila khot ikibreu bikin ai kan nu kajing sngau ka jong ki ka opinion ka jong ki kat kum ka rule and procedure jong ka public hearing but kat ni kilawan ai la ka jong ka views and opinion ka jong ki but ngila record ya ka ngila minute se ka ngila videograph ya ka ta ka rukum de kata kalong kat kum ka jing tha yang di sing wan ne penlong kakam juga kalong ban penlong ya ka hearing ngadon hapok ka hearing ka venue kaba kila pen kre te nga kat bangadang pen let ya ka hearing ke jonga be dei bat kane kam ngayo sngau kat tu kat ni ka jing sawa ho sawa sabar ngayo sngau ya kata te DC 8 ya ka report be dei bat kane nanga te ngangan saai ka report si DC te be dei bat ka lese kata ka jing ja baro kini jing ki events ki bajia am tasi DC 8 ya ka report ngin ai so DC plus usapan do no SP ha be dei bat ka law and order ba jia be dei bat kane ka singim tas